ki khubor ka bate se TV. Lawan Rashapi da ka Frank Yamaha. Visit Yamaha showroom for big discount and very low down payments only this August. Don't miss out. Contact 96129 51198 or 96129 51298. Kinoyalam Garibhoy People's Council hakajingalam President Nusamla Jason Lennox Nongrum dengan kuwe kinoyalam haka artrik noyala ajar posau. Kiliher banjurep ya ke office terikam ke civil subdivision patar khama kedi halo ke nongrum bagi patba kimyo jimintoy satya nakada ka jimbamdan USDO babla shukhang talaya ke ke office. Kiri kajingla jurep Garibhoy People's Council ya ke office terikam kedi halo ke nongrum babun ki patba kila ud lanam bagi jingdan ketika office terekam kamai satya ke jing mentoy bagi baboni ki kam ke ban be shiru shenong po namar ke jing bamdan USDO bagi ke officer sarkar hagar ke sngi president usamla Jason Lennox Nongrum la kran shah bagi seng kalap ya ke jing shisha bagi ke civil subdivision abatar khama kelong shisha kumbala ujo dagi patba namar bagi jing jureb lala ba omdan officer bagi tayo la shukhang tala klem ki dong tre Nakalyang kaseng kelamana balada ke sarkar kam laban thong do SDU bapura kum kaseng kampanse ban shimno da kuwe kalak lenti wat lada de ban khang talaru namar kam dan jing mot bandan ketika office terkam ka bagi pat ba kim yo jimentoy Kadang kajuan jongi kadang kasnong kadai hadin ba kum ka seng ni layo ya kajing ujor naki babun ki nong snong jong kadang kadang bagat han riboy sep ni barok we la bono kini ki kendiat tayo baladep ki la don ki nong snong jong kadang kadang bagat han ki balawan hapo ka office ka jongi banwan ban yatu ban pensngo ya kajinge ka baki ki mat kisham hakabide bat kar kumlong rukuman jong ka Western Riboy barok we kuma pila ban saki ngidon haplau jong kaneka office civil subdivision patarkhma ngi kenmau ya kipor kiba ka dong baga than barok we kadon hapdeng ki jingya keren ban ya mir jingmut kumno bangila ban penbah ya ka Western Riboy kiru rongba ki yami ki ya shimbenta bat ki babun ki kinong ilam jong ka Riboy district ka jongi ban ya keren kumno ngila ban yo ya ka rukum sishar ka governance ka rukum syakri ka babit ka babiang bat ka bajanai halor kita ki jinglap ki jingsham kaladon kene ka rukum perkhat ban dawa ban kentu kerdan no ya ka Western Riboy Administrative Unit Syaka Civil Subdivision bat nyemla klem daklet ki babun ki riu rangba ki nongelam ki MLA ki MDC ka Riboy Dorbar ka Western Riboy Dorbar ki la yeshim benta kumno ban penkungu ya ka sarkar ban pengit ya ka sarkar ba kum ka dong bagat han Western Riboy barok we kala idon kam kapor kala dawa begin yo no ya ka civil subdivision aingu ya ka sarkar ba arsnem manshua ni ketmau menteri rangba ujongi Konrad Sangma ula pli perda ya kane ka office trikam jong ka Patarkhma Civil Subdivision November pusau turik arajar arpuar matala arsnem HGLT. Te in the process bangiyo ay kaneka Civil Subdivision kum mapila ban UI kum mapila ban saki mene Maryawan kum bangingiyo ay kajung ujor bakane ka office kamlong functional kamju trikam kakhang kinong tre kim judan. USDO in charge uba ngiyadon menta karkom wan tre kamlong tikna ngiyo ya ka input semene kapor ka bangiwan ucugidar rong yetu yang ngi bahu ne tayo pat pli office de kai ka bangi kum ka kenhun ngiyang kade halor ka nongrem ba habangi don ya ka office trekam
kadai ban ai ya kata jing syakri ka babit kat bat ka babiang tam sya ki nong snong ki ba dok ki ba kordit ki ba jenjar bat lada kadai ko office kan trikam kum bakal long mentah kanam sof ya ka purpose ka ba menteri rang ba uong ha ka por ka ba pli ba nga didikit ya kan ko office sya ki pai ba nong snong kadai ka contradict ba ka statement ka jong u namar matala arsnem kan ti nyim shum la yo USDO batikna kadon kata ka kum menteri ka ba tang stang kanta ka ba tangkat san minit te mene hakapor ka bangiwan ru cukidar upli ka kamera cung SDO mar herum ngisung tu bakan ka kamera ka de ka bakhang be sebak te hangno nyila ban penisrim ka bakan ka office kala kala jingja sa aku mangi barok ngi yatip bakan ka de ka office SDO PHE hadin bangil ayo ya ka upgradation na ka administrative unit sya ka civil subdivision kala don ka jingya penbaik na kaliang jong ka department ba hangne ya mata temporarily shipor taman peniat ya kikam USDO civil un perlong ya kum gajaga trekam bat ngi imene hakapor ka bangini kimi jungo shalor chitai USDO jungo PHU hapen pen kerja ya ka jaga trekam na ka office sya ka jaga sa ka badi kata ka quarter ka bangi tip ngi yo mata ya ka inputs kalong bakane ka office da kita yo da ki benai kam jupli bat ki pai ba ngan itu ip kum mangi nyelap ngi syam kalong ba hakipor ki baladap ka yo pathar khma kadi gasi kabalik se ki pai ba na ki dong bar ki than ni basten re borok kawe ki wan ban thiet ban pet bat kadi gasi ru ka baki ki shim kabu ban wan bani kendu ya USDO na kamda ki kam ki babun henry initially kapor ka bangi yo e civil subdivision nyila ban saki ba kayan ka kam henry kat ban mi ki singi kat dang mi ki por ngim yu i bakan long kumta menta wat akas ngiur ngim yu isu bakin yong apo office te kan ne ka rukom one tray karkom wantre ban ong ba hakashitiyo shisin lane ka shibnai arsin kani gade ga bangi kum ka kanuan ginom la ban priang kai ka bangi kum ka seng ni dawa menta ina ka sarkar ka long ba kamde ka bangi ngin pa USDO in charge na po DC office nong po ka kanhun ka dawa ka Riboy People's Council ka dawa ya USDO ubatikna bade ban station bade ban base hapo jong kani ka dong ba than permanently ni don kam yo SDO bo unsyong ban pelong ya kene ka jaga trekam kum ga jaga trekam ga bapura mde ban syuan visit ban syuan muja ban wan syong di sya lani bercuan pedep rukom kani gade ko kabakum kaseng ngi penpau mendaksi sya ka sarkar ba ka civil subdivision batar khma kade bande ka jingkar khu nak menta ki nong shnong henry menta ka sngi kade ka ba ngi wan ban lap dalak ka jong ka khmat ya ka jing shisha henry kane ku mengala ban penpau ya pi ka long ba lada de bakane ka office karlong hakane ka rukom nakaliang jong kaseng kamban se bandon arteligir komperkat ka beningkong reinstate ane pak biang ya SDO PHE bo unsyong ban un trekam pura hakane ka office ka jong u we lani lada kimla ban le kumta nakaliang kaseng kamban se ba lada kane ka office kan khang kumne kadang bhai ba mangingin khang talano ikane ka office namar ba kan bani ka office claim ki nong tre claim ki officer claim ki staff kam don jingmut ha ARM ni kan mau ba kum ka sarkar ka kaong ba ka patakma civil subdivision is a step forward to change the life of the people of the area. This is the collective hard work of the different people of the society and the leaders to make the administrative unit into a full-fledged civil subdivision. Ngan banrap sakwe ka bakam kongsan. Menteri Ramba Uong Rupat, it is the endeavor of the government to bring administration closer to the people and added that people in the past had to travel in bad roads conditions to Nongpo even for basic needs and services. Keren, but kai ka bakalong kaman menta, there's two different thing. Ka contradict. Haba pipi ong pa pipi dedicate ya kanika office ya upai ba kai ka baki ba ki angnut kalong ba haba ki wan kanika office ka kam ga jongki haba kita ki basic needs ka bangi ya keren. Nak menta ki kam ki barit na ki barit tam. Hang ne la ban pendap. Ya ka bahe ngi nom ya keren. Pai ba nong susnong jong Western Riboy ki hab ban le shalu syapo nong po DC office na ki kam ki barit. Te hau mudur mapi. Kane ka dong bat ka than ka bajngai rupo lan rupo kilometer tam na Western Riboy syanong po na ka banta ki kam ki barit tam ki haban pelut ya ka sngi ka por ka ya ka pisa ka tengka na dong syadong te kane ka office ka dei ka ba yo itang ya ka structure henry kai ba kaseng kalap kalong ba ngim yo i ba kane ka office kana ya kata ka service lan ka jing syakri syakipat nong sysdong jong ka Riboy ka jongi bar ka jingmut
ka dorba shnong ka ai kan ga jaka kalong ba ka shnong borok ka we ka dong ba ka thain borok ka we kan yo kata ka jingkar ku da ka ba ai ka jaka ka mut long ba ka sarkar kan utilize kan pendon kam kan pay kita gi jingte ki ba le se ka bala ban kumboong kundat semua long ba it will bring governance closer to the people kan penjan ya kata ka jing ya syakri pe ba ka ba le se ka bala bandong ba ka ba ibet ba ka ba ijana henry kum ba kalong mata ka de ga jaka hangtai shum la peniang watang we paya henry ka ka ba u menteri u beripit ya ka general administration department u rakam sangma u laong ba ka government kala ada ban initiate ya ka proses ban peniang no ya kita kijing te henry till date ngi ko ban kali na kali yang juga saying what is the status jong kata ka proses ka ba pila initiate kane kalong official on the record jong ka floor of the house la ada ban keren ba the government has initiated the process ban peniang no ya kita ki infrastructure kane ka dong bagathan khamta ma ka jaka to be precise henry hadu menin mene ngi yo i ba kane ka jaka kadang long yingja i kumpa don ki diang bat kimon ki ba persyang mata ban baklai uti uput telada ka sorkar kan bu i ka jaka kumte hangte ngi na kaliang ka seng ngi ko ban kli ba lano pinsdang ban trikam. We want the government to come clean. Ngiko apa sorkar kan batai syai. Lano berkabar kalong ba ka sorkar lano kan bu no ya SDO ubat dikena ban station ba hapo juga ka office permanently. Kita kidi ka arti kimat ki bakongsan ki bana kali yang keseng ka ko ban penpau sya ka sorkar.